Wala gejala hak arpoi trip kala lengkot kala rakhe ka Meghalaya dia negasni ke gejala Meghalaya kala yo ela ke jong gejala. Nrai hak negasni kisang halang gejala hapok ka kunhuan Confederation of Meghalaya Social Organizations Komso kala penlong ya kejing ki ke bajai-jai Hamadan Malki kebeletip kum kasni sngosi. Ya kejing lek menti ke sorkar kum kadak ban pen pauru ikjing sngowo ya berok kinong ya lek ni kinong ya kun hak ban pen yo gejala Meghalaya. Ucaman ke Komso ba Robert Jun Kharjarin ulong bawa la gejala kala kenjo syaka sap pandai snem jong gejingyo gejala bapura. Ndre ke besngosi kelong ba gejala kampak doni put usam ubapaka bad lipai kasi ke besa gejak kakak put kidang mat gejing syak tombor. Bad ula keno badai baru ke sorkar ke belasin syar gejala hakini ke sap pandai teligi snem ki bam syamna syamkia ban penbet gejing jong kipat ba gejala. Nalor kani ulong baka Komso kedawan ke sorkar pedeng baka dai ban pentri kamno ek inline permit hak jela ban pendrung no ek ketian khasi hak 8 schedule jong keriti sensyari ban penbet no yuput usam bar kila dawaru no ulat ke jela ban ajing menjurno ek Meghalaya Residence Safety and Security Bill arajar arpong Mekhlia la ni ka jingyo ka jong ngi ki trairi tramuluk ya ka jela la jong ka ladai ka wei na ki jingkut khu ti ngi kwa ban penpau haba pau bashit bashit ka sngi bang idap da ka jing sngungu ye kini ki sipai ye le hill state but ikut jingmut ye la di ba ngin persyang ban but ye ki din jat jong kini wat la da le sing ngimla ban achieve ya ka ke ba maki wat la da le sing ngimla ban longkat maki hendrei ngi kum ki samla ngin le ban but ki din jat ka jong ki bat kata ka din jat ka long ba kumno ban yaksat kumno ban yakun kumno ban tri situm ban penek pensa ya ke jing longkor pang ka khandu ka siap ka riti dustur ka khtin ka thlit jong ka jet menrogo jongi hal ka jong obri tika ta ka dika jingmut ka ban kong ka jingmut ka ba arbat ka long ba habangi pet ya ka ne ka jing len ladi habangi pet ya ka ne ka jing khun jong kini ki riwele hill state ki ba sharkhei ki barat ba andala yo ya ka jela la jong pan ki don ki ki ba ngimla ban len ka ba penlong ngi ban bitar ban songsi hot ngimla ban len ba kiladon ki sarkar kiladon ki nong thau an ki ba lawan ra ya ki katut kan ni ki an ki ba ngisngau ba kadai ga jingker khu ya ka jala ka jongi ngila ban jer katut kan ni le se ka dika clear resolution policy ka land transfer act bat ki le se ki dei ki an ki balaya rap ngi henrei ladangi phaipat sa sya ka benta ka ba khamiar ladangi phaipat sa ka benta ka ba khamdon kam tam ka jing yada ya ka jam ru ritpat ka jongin na ka jing sya telep no ha ki poyut poihap bandon ya ka an ka ba khlan ka anya dari ka ba khlan kum ka LP kampat samla urlong hot ngis ngungu ya kini ki andre phungut ke meli ki ba pas ya ka resolution hanrei hadu menta ka jing khun ka jing lek kampat kun bat ka ba khamsungsi susu kolong ladangi phaiden kolong ba kerta ka ba sop khandai snem uput usam ngem don bobiang ka jing sya thombor ka jing sya lebor ka haki pradok ke jongi hagi khaput kalong ka bana kapot sakapor ki du no ya ka songsuk songsangan ki du no ya ka roi kapar but kani boro le se ka diga jing shimsting jong artlik sarkar bat kum juru jong sarkar India te ka jing angnut ka jongi ban penrung ka ti ya khtin khasi ha ka knit ka pra jong ka reti pne trikam jong ka ri India ru kampat semla urlong hadu mta ti bat ki ki jing angnut le se ngimpat semla yo ngim sempat la ban penulong ti ngihab ban keno ya baro ki sarkar ya kini ki saup khandai teli kisnam ti kan niru ka di ka sngi ki bangi penpau ta ka jing songsi la ningi ong kumbaong dei ka sngi sngausi ya ka menti ki korbari ngi buram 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 no ALP no ALP no ALP yari la jong Kidkhot bat kinong yalam ke Komso ke belum Hamadan Malki ileshim benta ke jingpang mombeti bat sengap jar sipor kum kadak ban pempau ke jing sngungu ya kinong yale bandawa jela ke bapura bat khamtam ikiti kinong yakun ke belakang no nalor kini ke pertaru bandawa bade ban pentri kamno ya ke inline permit ke jela ban persya jorru ya ke jing pentri kam ya ke Citizenship Amendment Act bat bandawa ulat bon ajing menjurno ya ke Meghalaya Residence Safety and Security Bill arjar arpo
kadon ha ni ka dialog la ni kadon ha jinga keren ting ngau ba kadon kam bangin yo keduk marhamat kelabun ki jinga ki kelabun ki jinga yu la dang yo ban keduk marhamat ngi kwa ban keren marhamat da ka basai rengkat bat u ban penpau ba pet ngi kum ka jalangil don kam la da maki kum ka sarkar kala ban ai ya ka jinga da pura ya ka manipur ba de ki wi jala bali kim la ban ai ngi ti ngide bas nguthu ba kum ba kalong menta dei ka ILP ka don ha ka political decision ka don kam ya ka dialog ka bobiang ka don kam ya ka jinga kendu ka bobiang ti ngijit ya ka jinga ki ka bajai jajai khanang ba kana don kanu ka kanrum kanram la ni ka huri hura bat ngi khmel lenti ba union human star un kendu yang ni bat haba u kendu let's say om de tang yang ni re ki we ki seng bahalang ba de ki we ki senjuk ki bo pher ngi yo ban ya kran marhamat ha ka bari bat kan ni isu